Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kalong ka jingjia ka penpar nyang kriat ban yo sngo baka wei ka riu temen lembat ka wei ka kena samla kila sya penyap dosmon hakiruna rahala ka ying sa lajong kabadan hakasnong nongston West Khasi Hills District kat kum ka thamai khubor la suba bakani kala jia ha ka mit jong ka arpu laitrik ubnai nailar arhajar arpu wei bala lapat ya kini ka jingjia ha ka step jong ka arpu sautrik ubna nailar arajar arpu wei daki bahayeng hasem ha ka bakila pentip no shaki bos nchar shnong bat shaki bor pulit kini ki arnur ki bala sha penyap dusman ki dai ya ki bala tip kerteng kum ka kong places em ka bala hanyop khandai snem karta ka badai ka traying bat ka samla mait lenti lingdo marshilong ka bala arpu san snem karta ka badai ka nong traying ka bala shong la sa bat ka ni ka traying la kham slem Superintendent of Police Jongka West Khasi Hills District Uba Herbert G. Lingdo hagajing kren bat kilar pathai khubor ulaong nado balayo jing tip halor gane ka jingjia nakalyang jong uru ula shimkhia bha ban penlong ye ka jing tokit ka bapania khnang ban lap ye ki badan kti halor gane ka kam pemman Menem singi porno pai singi abji tam yo khobor ba kadan koi ka kajing sabar jingja ba sungsi ba arngut kilang kami isapan yak mti apa porno ston jing ini marhum tai ubud ngala pha ngala pha UDSP but the officers from women police station but napa Nokstan police station tu but mar-mar ngala Pak Guruskin sa Shillong in Pak ki specialized crime scene unit ni bat ki K9 dog squad unit hiru ina ya poi ka ngar ngalit menen tu ngal examine ka kai ka place of occurrence kai ga jingcha ka susi mengiringi pendam te nagalang jang USP tingi ya nilai sim kia mar-mar ka jingcha ki crime scene unit ni la poi tu dog squad di ngala register case kalau organik jingja ke susi but ngala constitute koi ka special investigation team bandang di DSP yang tu inspektor di OC na mengindup lah ubud mengin kem na ubud ki nong lek meman mengini kejat kam na kalian jungi nilai stang investigation pengikermen mengin lah mengin pensol koi case kam keluar sing sa report bos ngi so mening ki report ini mene nafsa kaca menen mit kaca mit te uan tu huan bulak gitu ka atau poyeng tu maka ayo te penting ini menstep te sing subat ni ngari kaca menen mit la ide di kong places nyok so nyok khnai sem kata bat i nong trei jong i ketengi i kong mai lenti el marcelong ini angut